don katto katne kiba la ong sha nga ba ki don ka jaka, ka jaka ba kin sah ma ki. Nga la dep ïakren bad utu u briew in charge ba peit ïa ka MRI, ka 108. Te ki ban ai ka jingthoh sha ngi, nga sngew ki la ai ka jingthoh ba nga la ong ïa DHS kumno kumno ruh dei ban ai ka jaka sah ïa kito kiwei. Namar ma ki ruh ki hap hapoh kajuh hi ka health workers kaba kit ïa ba lang direct ba contact bad ki positive cases. Lada kim don ka jaka sah kaba biang hangtai hapoh ka office ka jong ki, namar ka office ka jong ki ka dei ka office kaba biang. Te da kam biang na shnong. Te na ka liang ka sorkar nga sngew dei ban ong ban pynbiang ka jaka sah khnang ba kin lait ban leit sha la ka jong ka ïing sem. Namar ha ïing ki sem, ka ïing sem ka jong ki don kiba don ki kmie ki kpa kiba tymmen. Don ruh na ki kiba don ki khun kiba dang rit, ki khyllung kiba dang rit. Te na kata ka daw donkam hi ban ai ka jaka sah ïa ki.